shuh bat ke BJP. Handai hapo North East. Kaba tip kum ke North East Democratic Alliance ne neda kaba ukle u Chief Minister jok Assam u badai u BJP MLA. Pidang dan hapo ke neda. Hapo sarkar India pidang ke NDA pimun wan penbit upai ba jongi neba ngimdan bat ke BJP upai ba umdai bobi upai ba un sa aika rai. Net yang hawar pulai ke bongi ba pencengai pin sekendet mar upai ba udon kabor sisin sansnem. Wat penbit upai ba what nongkumno what nom ken dothala ya ka bor upai ba ya ka jing start upai ba khasi jentia jongi umde bubi te bishare ki kam kai mo phi ong ngimi tre shubat ke BJP nai ngan ban biang ye phi hapo Delhi kidang don hapo ke NDA bat ka agatha sangma nga ko ban pen kan mawi ki pai ba ka bangi persya ya ka Citizenship Amendment Act ne ka CA kala ajing kersyan Bishar kikam. Kaktin pila ban keren kan baman kikam jo pipat kilong kumno. Hapo North East. Don ai Chief Minister jungi ki Minister jungi lali ia kendo ia Chief Minister jo Assam ubadai convener no chairman jo Canada. Kini ki upai ba Bishar. Wat pandai upai ba umde shubugi. But how arpulai pisa pai upai ba sai karai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.